Pajba nyai kuble yepi hakani ka kinti ka Mynta bat nga don MDC jong ka Mawlai constituency ba Teiborlang Pathaw nyai kuble yepi ba Pathaw syakani ka program ka jongi jong shilong mil ukurwa ka hatiar na ka Mynta syaka Lashai bat hakani ka jingïakren ka ba pi lakloi banya don Mynta jingïakren habaide bakani ka jingja ka bang shidap banja shen ha lor ka jingsha siat yap ka jong unong ilam barim jong kaseng HNLC ubala shongthai na kakam ba Pathaw pilong kum MDC ubadon ru ka jingki cleat amta kani constituency ngakwa ekaban yo ya ka jingso ka jong pi ka ka ba pidon ban pensngau spat ba nadu ka sngi ka step ka ba pitep ya ka jingdon kum kani ka jingja ya ka bagi bahaye ngasang kim tre ban pediang banong bakadei kata ka jingcha siat da ka ba ka don ka jingïakren Disebut nam tak ni kepuar. Kumno mikmat jog Mawlai constituency, bat kumno song jog Mawlai constituency. Ketu ke jingja ke bah kalai terik kelong ke bah ngimlak ban pedang kelong ke jingja ke bersosi. Kelong very unfortunate tu ke incidents. Hak bah kawi ke mensim ke bah koridor. Lasusim lasukat jubor. Ya ke bah nakaliang kipat ba jog nong song jog Mawlai ngi bah. Hak step ke babuat apa ngiyo jing tip ke dan tu jingja ningkong ngimla ban ngej oh ngi dapan man baka sudai tangka news ke ban rai nen lai pun kleng step ba ka dei ka news ke basya ba kalong ke bososi bakin ja ko mini jingja kam tam pok sna Mawlai ke jongi ke blasong suk sangan ba nadu ni snam ke belenyo ngim ju kham yo sokot bakan dan su kum kan ke jingja ndek tu jingja kala kta ba sna Mawlai jongi ba Pathaw ling ba kani ke jingja hatu kumunong mikman kumno train la bantem khnang ba kita kisnem ki ba menchua kanom long kumba ban kersiu thia bang kini kun samla na kani ka constituency ka jongpi namar kumbangi tep hi kani ka constituency ka dei ka bala nam menchua ka jingbon jong kita ki erang jong ka seng Trap National Liberation Council kumno pin telakam khnang ba ka songsuk songsan kumba philaong kan don bat kan yai beteng ha kini ki por ki ban sawan ro Piko mengalakran penpau jing sosi elor tu jingja mo katu ke jingja tu kasngi kapen king kapen ing ye kon samla ka bedi jingle ki polit ki jingle palat put ki polit kawara kata ke jing sngo haki bakal ade ke jingle ben nak leng ki polit baki sim ki jingim jong ba se blong we neki mangelam barim jong ka sang HNLC te nakaliang jongi ko mangalong ipi baka Mawlai kala de ke snong bla song sup ha matalakat no phus nam su mo ikwa baka sarkar kan sim khia bha wede kan ke jingja baka da tokit bha khanang baka numdan kono ka jing kaban pelong ikon samla jongi bakin khi biang na ka benta kan mo ikwa ba kapor menta kan kapor ka bangidon kaman nyalam ikon samla kan ti ka badai namar ba ka kono ka wede baka jing trekam hak bedi benora ya kan ki jingïakren ya kalinti ke bamdai ka wara jing sosi mang ikwa ba ki kon samla jungi kin sutu ba kane bat khanang bangila ban pentulun namar pilai ba ka jabri jungi ke jabri ke badang ret ngidang dan kamba bangin pentulun ya kan ke jabri jungi syakhamat pakan kieu ki pentai ke babuan ma tingi skamba lingba kan ke jingja ki kon samla kin sutu ai ba ka benta ka ba sarkar ka le na ta ban sim ban penstom ki ti badan kiti ingin chania be sarkar khanam bakan laj na khanang no ke jing bat bakan no manra ke jing sosi kon samla jongi aba Teiborlang Pathaw kum mangitep namar ba phila wanra ba ya ka jingkerpat ya ka sarkar jilla bakadei ya ka ban ai bakata ka jing toket kande ka balai lut phidon ha ka seng ya ka bakadon ha po ka sarkar MDA ka bakarsan ka sarkar MDA bat menteri babat ya ka tanat kampo yeng ba lakmen romboi umi na po ka seng UDP pandong no ka ya ka ba phi kum nomi khmat na ka ju ka seng ka ba phi don ban pensngo shalau menteri namar hadu menta ban chong no bo menteri rang ba empat pediang ya kata jing no kam ka jong namar ba ka jing dawa na ka sur kino Mawlai ki bun ki jing dawa kumno train pen urlong ya kata phi na ka daw ba menteri rang ba empat sim ya kata ka jing hierarchy jong menteri bade na parti ka jongi menteri badi pej ya ka trat po yeng ula penpau ke jing susi jing jam te kai ka bang kwa banong ba ka por long ba ya ka ni ka jing ja ka jing bisar hok ka de banwan
ma ndai ban pentikana banum dan mano banwan ban musliai kini jing toket kabak sarkar kelabo to ai bak jing toket kan long kabak bet kabak khoj mat kabam dan mano ban wan pen ban penwit kini jing toket kanang ba nginlap lut jing syabaro mablei kerja ka tu jing ja tu kemit hadu bak puat du ikamen sim koron ma dengan skam menteri Lashai kata ka jingket clear ba kala bande nak ada ba ya kai ka bang ngimtip ka ba pelong uban hersuki tan re hadu mentang nak sem bai dang dei himai kum home minister ti in sim khia ba kan ki jing toket kan ko ba khoj ba kanum dan kan ko jing penwet nak ada ko leng kana mengintip ki jing sha baro bangin sayo ki jing sha ha bede ki jing ja khala trik ba Teibor ngitip ru bakla shuwa hinen kasngi ka don jingyalang hangni ha Mawlai ya ka ba kalami kata ka rai ba kinong Mawlai kinum patlech saka jingyalang kaban khot dak sarkar habede ta ka peace committee henrei lami ru hakilat pathai khubor henrei menen ka singyo khubor patba kani ka khunhon kala lech saka sarkar bat lalam khamat ki ong aga jinon kat du jong MDC ka Mawlai ka try ka da ko perlong ya kani ka khunhon ban lech sak tu ka jingyalang pi aga bede bet ka jelang ba menen ke sini kamde ke tu peace committee ke sarkar labu kani ke jelang ke bami ha jingïakren ke ba ngilong ke jelang men jisngi habang jingïakren nak bede bat ya ki jing angnut ban kinong Mawlai lingba ke ko sur jong nong Mawlai ban pensong sarkar ya kita ki bede ba kani ke jingja ha ke tu khatlai trek mo tefi ngakum nomi khman ngadon ka jingkit kle nam ta ka snong Mawlai mo kai ka bang pensokya bahai nga ka de tu santrik men miat ya ka ba phi na phi i ling ba ke palat pathai khobor ka Mawlai nang kwar ta ka than ji suat long mai le thama hadu ba ki long kemi ki phun nga ki ong ba wan klo la phi man ma phi mlong su namar ba mdan su ka je sap siliang pulit skap su ki nong ya simata tu ban ki khon samla ki bladan ka ta ka mensim ki sungdom ru ki meskap su kala pelong ba kala kta bhai ti kisnang ki marjan ya ka ba ki babun ki long kemi ki telefon nga tengaru kumno mi khaman ngam sula ban sam song ye ngahaban mi ngami bar ngalet satai sepo ka caka ka badon ku ke therma ko bajur lingba ki jing her ki mau nakhli junga ka no putli su ngala mare sakhaman ban lit pan so ki pulit banong apswa kan kren sei khun samla tengala lech khun samla ki kat barang don pulit ni ngimnum kerya na ni te ka pelong nga ban lech ki pulit ngano pet khilet no phi shrom ngan skren ngai khun samla dan adi kata ka sawan ka jing jai ka tu ka kapi kai ka bang sokhya klong bakal akta iki bubun ki long yeng tu ka miet ya ka bakal awara ka jing sosi ru hai bentau pun takada ka pelong nga ban habangan perkhat kuno mi khamat bangan wara no sekalenti jong jing suk khanang bangila banora ka jing suk tikini ka jinglet jungi menen kamri ka tu peace committee ka dai be bangi ko bali ai ka resolution ka ki rai nagaliang jong ke kenhon nga di tang facilitator ban ya penyekendu ba sarkar mo ban bakin yo ban pensoi ki ha bede tu ka jingja tu khalai trek temenin filai healing baki media ka jingkren no siam ban kini kenhon ya ka ba kila pensoi tu ki jingsong ke jongki mabun ka sarkar kala sim tu ki jing pensoi ke jongki tu ki dang dan skiwi ki ar ki ba tang penbet ngit skam bakani ke jing sukan wanon makum no mikmat kamin concern ka jonga ka de nam ta ka jing song suk song skan ka constituency ka jongi kanam gen lat ki jing Pathaw beleng akli kini ka jingkali namar ba layo ban jingïakren bakat tu kat ningot ki pajba ban song no ki babun ki pajba ki shepting ba yo ka don ka politics hangni namar phi mi khmat na ka sang UBTB ka badan hapo sarkar UMLA mi khmat na ka sang congress badan ha kaliang persya te ka jing shepting ka jong ki pajba ki ong ba yo kani ka jing tok kut ka jing tok ket ka ba ki dawa ba ka de ban long ka ba lai lut kan don no pat ka jing thot ang ne pdang kumba phiru phila ong ba ka de ban don chicha ka jing toket ka ba khoj henrei namar ba ha ki kitu ki sngi la shim da kumtu pat ka rai henrei hinen ka sngi pat bat la yo I ba u menteri rang ba ka jela ula penso ba ya ka jing dawa jong nong Mawlai ba ong ban de ban pensange trekam no I kitu ki pulet ki badon ki bla don duty ha to step jong ka khatlai trek henrei shim la yo jubab te de na kani ka daw ka ba pelong I pajba ban perkhat ba yo ka don shlendat khindiat na ka jing pensai ka jong pi ka
kaba pio jingïakren bat kini ki bor sarkar habai de pat bakani benta bale mishim lala ban shim ya karai ban suspend niki pi habai de bakani kam kaba ja pas no Mawlai imni ban shim ban pelong politics kenen makani kade ka kya kasan no Mawlai ma kau iswa habai de ku jingja kabar ke jing song sengan jing song suk kumagalong menen le na pe social media pina pe ya ka jing penwandur ki national media ya ka Mawlai ngila sungo banda perkhat la sungo nama la pelong tentang la pelong kum kecaka bagi dan Taliban ma kelong kai bersosi ma ya kani nginum sim politik sabi de kani ngir ngile tak jingkhoi sarkar bangi ong ba pidan kam ban le na kam ta kani jingja ka ja tu khalai trik te ha de ba kata ka suspension nak leng jonga ngamla banong ha de ba kata mar ngam da tip than ki procedure jongka rule jong sarkar hakba kila namla ban suspend ni kita ki polit mama kadan da rules ma tingi ni community bakani ke judicial inquiry kabale akan saai makka kan ye ka direction ni government ke budi ban le ki bri ba involve hak tu kemian mar pihak su tu bakani kan di kam mentam le no ka ban ya di proper procedure proper rules kanamba kata ke jing tok ke dok lang ko ba guarantee kan tenre ban ban pelong politics ni kata tengamla ban pedang ngimdan ke jing tu ban le politics sebede ko ni ngikwa ben tang jing suk apok sno Mawlai namar ngila jenjar no covid katas nem kawan sakini jing tetakadau kai ke bang kwa banong ni kapor kum nomi khamat ma ngimdan kata ke jingmut bagen perkhat da kata kumut kumba pila shemi kata content facilitator banong ba facilitate ma pi habede ba to ka jinglek den ban sngoi to ka resolution jongga jinggelang kapla long to ka singi ba Pathaw ba Teibor da ka buram mi pi hatu ka day pat ka benta ka jong pi ban pensngo pat syakini kasur kinong Mawlai ban ong bakat bangim pat yo pediang do ikitu kiwe ki jing dawa kuma kila dawa henry ban abit pat ya karai jong ka jing toket ling ba ka judicial inquiry pi banwara ya ka jing suk apok kinong Mawlai ko malalong manta nga syukur pat mo ya ki kon samla pat ya kasur jong Mawlai bakin pet kata benta ka benong kecing mentoi bahkan namdan kono no kecing thot upai ba kamin concern juga ka di upai ba amtan mar ngilai i kecing kerdu ma kecing bambiang su kam kajam teladangi pen ro kawara kecing ma ladangi penjam ro ka sarkar kono mesin kalong nginyepet kono no ka benta ka benong ba ya katu kecing demand na kamta bakanwan kecing toket kecing ya ka sinsar ba khoi ka de benlong bet ka babet berarti bangin tip kecing syar mai ko aban tip kecing syar ya katu khalai tarik bele ke jatu penatu mensema longi haban sotru kum ki kinong pet perman ek Mawlai ma ka Mawlai mdi pet tamanga kum no mikhwat family udan kidan se kisang balang ba fair ka tonder bar ka don ban pet ek bahaga miat Mawlai ma te kamut syukur pat nada kadang do benta bikin perkhat bah habri kani ingin consult bah ki legal expert nam ta kita khanang ba kan ya akalin ti ke bedai kan malat kadang no kecing jongpat ba kata di kosan do ka khatlai tarek apa kalami kani ke jingja ka basusi ya ka jingshim no ka mensim ka jong wei ne kinong song jong kani ka constituency kilami bon ki jingdawa ki ong ba de bandon da ka jing toket ka balait luot kata ka independent judicial inquiry but ka jingdawar ko long badi ban clear da kini ki nong bishar ki bla shong thai lani ki sitting judge jong ka Meghalaya high court henre hinen ka sngi ka rai jong ka sarkar ko long ban thungpat da chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission with Justice T.Y. ka pat ka ba phi don ban ong habede kani pinga ga su shane abe haka Cimpenya yang beri bat ka an juga sarkar ma nomor ba ka judicial inquiry ke ka an lor ka an ngimla banet palat e ka tamo te community ba new judge ba kitung di retired judge ba tung una ke jing bishar ka ba hokan nomor ka ni kala tang i ka government ko long serious ka ne kamne ba government ka kwa ban buri ino ro onre nomor ka ni la ja kala create law and order situation po state ke jongi ma khamtam mentale kala flare out ba du ke national media ro nangis khamba lingba ka ni ka sarkar ko serious ha ka jing i jonga ba karan ba usia menen community ba new retired judge ba ki bo badan brom una ke jing bishar hok habiri jing ja
kabide bakani kijingja khalai trik ngimong bakadi kijingja nam tau ba I ba series bolong tau nongelam brem jok sang lano andre kumuriu pai ba ma kumuriu pai ba belawan sagani ka saisian non phaino kijingim ma ngikwa tang kata namar ka mensim bukodor kongsan belen hap dadu no mensim bukodor ba Pathaw ngin poi Mynta we ka Mynta pat kata ka berlong nam ta ka jimtoi jom bubun balang khamtame ladang I ong ban wanra ya ka jing suk chong sngai hapo ka jela ka jongi borok kawai namarba kat kum ka ka bang yo ya ka ban lum jingtep kalong badang bon ki khun samla na ka ni ka jaka ka ba pipi mi khaman ki badang don chakate pat kawai ka ri ya ka ba ban ong ba ki don ba ka sang New Trap National Liberation Council henrei hashua kata shua ba pa Chesterfield thank you un klat no na ka ni ka patay ting ba ka jing cha siat yap nila penmi kawai ka khubor habai dei bat kata ka city ka ba ka sang HNLC kalai were ka sarkar bakan don ka jingïakren sok kata nadu benai kala lingkot tong new snam dengim shimle I bakan don kanunu ka jing so ka ka Mynta ka jong pi habai dei bat kani ka jing terwa jong ka sang HNLC hatud hadu katno kalong ka bodon kam badi ban le mardor no ban khot yakini ki bidang don shate shakawai kari ban wan shakami jong ka jingïakren sok Nangaliang jonga kumu weni kinong song snong kumu nomi kaman nga kwai bak sarkar kan sim khiai kani mo bangin wara no ikon samla jongi ki bala bakla lenti mo banyo ban don no ka jingïakren ka ban penbet ban suk ke ka baki angnot bak sarkar kan sangam ban perkhat ban kan kumolong ki ki jela mo ngi bak sarkar India ka sangam ka sarkar jelaro sikiwi ki jelam nagalan Assam ro kasi simenta ban yele kat bala ban penwandur nagamta ban khotno ikon samla mo namar ka habakot iki jongi mo ikwa ka sarkar kan simkhia kane ba kan yo ban thungno do we ban yo ban yakran ban penbe kane kam kan wan ka jingsuk ikwa be ka jingsuk hapok ka jala ka jongi tari bodon kam kumunong mi khmat ngatrai ka ba pidon ban ong lada agni kisnam ke blek ka sarkar ka berim ka penya ya ka jala ka jongi ngilala ban yu ya kata kabalala ban wanra ya kata kisang la no syakami jong ka jingïakren so kumjur kiwi kisang ki dapat na ke NVC na ke NVCB kum kai ko awla ba kiti kiwi balai try ka don ka jingye ya ka sang HNLC ban wanra syakami jong ka jingïakren so na ka jing pek ka jong pi ka ba pi don ban ong pi bede bagani ka nga bangan patai bede ni jingwara mi suk magidan bun ki makani ka jingwara namta ban yakren je suk kamdi tak ka jela ka haban involve lang ka central government ro bede ni hablong serious ka state bat ka central government ka hablong serious namta kane lala kala nama ki bun ki procedure ka haban follow mo te takada ka state government ni ka haban sim kam klo kan ban yo ban penwan no kam klo ni ki jekren bakan wan ki jingsuk apo ka jela ka jongi ma te ngam ki babun ki ta ki rules regulation ka debit apo ngin ye ba jik start tamang ikir pat kum ki nong song snong kum no mikman ba sarkar jela kan sim khiano ni kam khanang bala ban wara ka mi jingsuk bakan ka jela jongi kan don ka jingsuk hatu don kam nem pat ban lej lingba ka jingtho shaka sarkar jela ngalabu kani ka ju ka jikli yo MLA jong kani ka constituency ru mentangan buru yepi kumu MDC ubomi khmat shaka khasil saton MDC council shaka sarkar jela ho kum no mi khmat mo bakwa ya ka jingsuk singan ha ka jela bro ko mo nagaleng jongaro ngan satho shaka sarkar bagan pensau ba ladan kam sarkar bakan simkhiana man khotno ka jekran suk kanam ka jela jungi kan suk kan singan namangi ko ban ya no sakhaman hawede bakan jinglong jungman bakan kiu ka jela ka jungi kan ni kun samla pring ki jinglinga ki babun hawam yo kam ya jam ladan kam nya no sakhaman orang isakut sa kan ki jinga huriura kan hora ka jing ya ka jela jungi bakan kiu sakhaman ma nalor ni covid la penjinjar kan ni kisnam mata ngimtip su kai ka banja kisnam banwan ka bedi ko yo kot ka bala kata pat ta kada kumnomi khaman kan pensoi kata sarkar kan ai daka jingtho bagan karpat ek sarkar bakan perkhat no kam kloi kani ka bakan khot yakren suk no khanang baka jela ka jingi kan jingsuk ba Teibor kum Mynta ngan poi wi ka phang apai dei bat kani ka rai ka jong u menteri katnat kam po yeng ka jela ba lakmen romboi ka ka ba pidon ban pensngau hatu ula shim ya ka rai ka badai lani udang dei ban don hapo katnat kam po yeng ya ka ban untri kam nang ta ban pen khoj ye kini ki jingsa kno ki bobon
ya ka bai de ba kani ka jingja ka ka ba pi ka jingi janga ka long ba menteri bade ya ka kam tanpa yang ba la kaman bu ide ban don biang ko home minister ba in pen khu na mara ka ja ka pot ni tamo kana ba kani ka jing lo kum bai la ang not ba kan don ka jing toket ka ba khu ba suba ma iru long ide ban sim me kani ka ban taban yo ban pet ba kani ka jing lai lut kan long ka ba bet berhenti ba kan wara ya kata ka jing besar ka ba hok ha bai de jing ja ka lai to kumu MDC badai na kani constituency menteri udai na pok sengi dupi kan don nem trai ka jing khot na ka liang ka jong pi ban let chu to ka yeng khana bo menteri untep ya ka baja to si namar ban chu ong na ban chu puli ni khot khobor ban tep ling ba jongi sai ka don kam nem bo menteri ru dei ban kan do ya ka yeng ka sam ka jong ba che pi mentang na bab sai ka rai jong sarkar ka rai kum no ya ka bai dei ba ka jing hierarchy ki jong i ma da dei bai la sim ti yang ma i ya kata tingin sa ong kan iban nyalet ma kadai ban let dalam let kum menteri ro kum weni kiri pajba rane ubadan ni cingket clear nam ta ka state ban let ban shoot ai ka jing solam ya ka yeng ba de ni cingjakan ban chu ong ho ba andre kat kum ga jing so jonga na ma bakat ba menteri rang ba u klem pat pelaj ya ba la kamen nga thai udang dei menteri ta kam po yeng te andre ngatep ngamtep ka ka ba bidon re to pinsiam nem pat ta ko buk siar khnang ba ka jing song sok kan don ling ba kani ka lenti ngai kumro ka jing so ko jong pi mo ngai pi mane mo nga long concern ba kisno Mawlai ma don ka jing ket clear ta kisno Mawlai kwa ba ka jing suk kan wan kisno Mawlai ngan le ikidang ngi banta ke ban wan ra ka jing mantoi na ka banta to ka jing ja khalai terek ko mo mane ba kwa jing sharok bat ka jing suk kan wan kan prevail no ka chala ka chungi kumbangi tip ka yeng jong ba che uba che di kupa jong nyongut ki kon te kumbaki la yetho arngut ki de ki bala tre ki be ki dang de ki badang persang ban yet kam yet cham uwei na ki udon bat phi hapo ka ni ka agency ka jong phi ka ba phi penya te hatu phi i nem ka jing don kam ba de ban dawa ban compensate a be de ka jing khlat jong to kupa jong ka yeng namar bai ya u la shushim jubor tak ba syusiat tak kuli lani tang wei kuli hatu ka ka ba pi ru pi don ban sngo bai de kani ka benta pat ekani ge jingkli ke jonga pi bai de ba kani ikon yo ba se kidan laingot ki batre kam security ma kidan laingot te wei na kitu ngat tu ka miet ma kadai ru ka jing bakla na kalian pulit ka miet ba ki mis kilo ki perkhat bakla yu ma ndai kidan laingot ki kon ki batre te nagaliang jangan kumno mikmat ngihapan yakran baka yeng abai lor baka kata namangan cuang tamangar no mo yo ka yeng ka sosi ya kata ngin sekran baka yeng la yakran ba ki ya bai de jinglong jingman ngan se sim ki bentak ba de benlet nam ta ka yeng ka samjong ba se kindiat jai ba phila pen sngo ba phi ong laingot ki khon ki tre ba phi ba Teibor ya tu ka sngi hapor ba ki kili yo wei na ki ong mitre ayu ong security ki lara no ki to pisngo kan he kam dei ka kam ka balong kalong pau biet ya katanat pulet klem de bishar bha ban chu ra ban chu ket ki brio lummo lumman man chu ong no pi ka wei nge ong mangi perem jur jing le ki pulet ma kham tam yak to ka miet le ka be klem wan ki khamya ling ba ka por snong ro ikani menin ngila pan pau siam ya kata ba ka ki pulet department na ba ki wan por snong Pathaw ki de bun buram ya ka snong mana tu kami lada de bikisim ya kasang into confidence kamu kalalat kini kejing jauh susi mah kat ni yang ikut ni covid government la domdan ka borsenang kata la kelumar ane dealing ba kejing sistem jadi borsenang mentah ka pelong ba ngilala kat ya bangin ikut ni covid mah kabar pa kalong ba ngi kejing bam la trekam ba kulit ak beri kejing kam tu weni ki kon baterai ba kon hun ka bangang long nongelam mencoba barim mah ba kikeli milek yu mitrayu wong patris security tang nata kam kelilu patris security kisura ala kara kata kadi ki intelligent failure ka ba nagaliang police department kidan bat kat kum bangatip ni ki bahiyeng kalong mandala poi sati se bypass mikira ki sekeli ba nang tu kisa panmap ki mangila bakala pi kata kadi ka wei ka kijing tko ak wei kijing terekam jo ki pulit ak wei ka ni kijing jama ukana bapli ubalat khun ni ba se ulatre aslam nado arja khatnya ulatre ba organisation chungi ma ka banga jualam manga menchwa
kita poka organisation security agency nama te kata kadi kawe ka bangas muthamulai ka kom terkam ki pulit kan bakat kelade benda kli to ketwa mende ben sukardam yu breo klem da pentikana are kini ki at least ki di benda klisha mitra yu tesapet ya ka bade ben le ke bade ben le ta kata kadi kawe ka bi thamulai ka kom terkam nginong bakani kadi ka khubor ka papi pha sakatan pulit banang ni sakaman pide ban husiar long ke sekitra pulensko bandong ba kanong no ba phile da perkhat ba nama ka prethem ta protestat ma mensua ki por ki balalet no na le amnom no biang manta phia ban perkhat ba phia ban sothu ji kordor mensim brero kata de kongsan do kwa bandong kumba phila penso shua phin long mid MDC pidai unong ilam jong kini ki ranger force badong no na thai phila train ro yaki phila ai ki jing kai wet pi ha kum ha kani ke jingja pat nyu i ba la i ba kum kita ki pulit kim don ye kata ke jingyo jing kai ka bobyang hato phi ke ka ba phi don ban ong ba kita ki snam ki bla lenyo ke ba phi la hi kai yala ki jong ki brio kumno ban tackle nga trai phi kumno ban yele prasat la don kano no ka jingye pin ibor ngam nge habede pat bat kani ka theory ka baka pulit ka penbana ko ongbat nia khon ngi la siat ditang ta katari ato kumutau peladon ya ta sab ban hikairu to batai yangi kumno pat bali ki pulit kimla ban khon persha ki don sanen ringot palat bungot kembali thu ndri persha yo brio batai ta katari pi ka jingkali kami ya kata man la ka hau pajba kami jingkali batang katari bali pimla ban ya damo hatu kini ki balet ban khurat kamiet kim padan ma ta ka onam combat training ma ngi wan nak private security ka bangayalam mensua ngam de shu mata regla de no di wepat ngi ju train ya ka onam combat mar kham tam ngi ka security agency le ngim pat long fully arm baro ma te la wan atak brio ko ngi haban khun khati te ka balengo pa ki pulet lor ba kilayo ka training ngi le ka training security le ka de tang substance ngi wala katar ngelai kita cekai pulit likhandai benai mo ngatrai yakili kala kham palat ka training tende ka balunga apa tu kamian ka statement pulit ai batang da katari haban siat kata ka ba kada kalian polis ngamla ban suthu ya ka training ka baki kiyo kata ka ba polis man happet ba habire ka ni kam to kani kan pendu mensiam nam trai ki bobon ki badon tang don apa kata pulit na kani ka ba kham ta be kani umde bo la batai do urit urian di la batai kat do DGP hakaji kendo pekilat Pathaw keluar pi ki pulit ki badan ombro besne ma ki dan ni ka tu ni lang yom ka police department adin ni ka ban hikai ba ka training kamtam ya ke human rights kata ka di ka wi ka police ki hab stress ba ka por namar ngidan ka hok ya ka jing im lejang ma ka ba kimla ban chu le kat ka pamon kata ka di ka wa bang ko apa no ta ki pulit ba tibor haswa bangan wan sini ka yeng ka jongpi ka buran hang ni ha po ajan jong kani ka yo ban chong no jong kino Mawlai ngalai ki brio ki jong phi ki ban yang hang tai ka ban penbet ban ya ka lek kawan jong ki kali ting tip rubah kini kindiat sngi kala don kata ka mensiam ka bolong ka mensiam ka basrai ban kita ki ba phong kita ka uniform pulit kumunong mi khman ki brio ki jong phi minta ki trei kata ka kamah be de ban pnya ki kali long ban chong no ka traffic hatung indang yo inem kita ki pulit pat ki ba ka sarkar kalatung bakin wan ban bujli pat ki brio ki jong pi ha kani ka jaka badro bakin don pat hala ki jong ki outpost ki police station pi mene kawan ka jingker pat na ka dor parsinong jong ka morat baki bat put muri namar ba hadu menta kampat don ka jingkren suthu wede bat ka jing don ki pulit traffic te mene layo ka phone call na kinangalam sinong jong ka baki pun muri la karpat nga ngala karpat ke agency ka bang ju alam menswa masoba ban phalam namar kum nomi khaman ban karpat ban don nam takabit ka biang ju pat ba mo te ngangit scam bakani ka jing long menta ngin poinos ki jing jumut mo namar habakut hi ka ya ka beide bat ka sok sangan ka di kampulit ban pet mo te kumolo mene ombro pulit bosni mangidan ki pulit ki ba ki basutho te nginum yeshim me kata ka banta kan ma
namar ya ka song suk song sangani ka kam ju pulet makam de kam jeng pa ba ma kata ka de ka we ka ba na kwan pasau ban ngin hap hi ban penwan no se jing suthu mat kinong song snong ba ki khon samla ro ka karpa de ki ba ken yalong jai no ha we de jingja mata ka sarkar kla rai bahkan warra ke jing besar hok ke jing ja khalai tarik ngimla ban suyan ne sa kom ne ban ni hap ban ya chakaman mo apa den kan ni jing ya mo ta kada karpat bar ngai scam dala poi jing ya sutu jing man sisngar singa tarik kam don jing ya su bangin ya walong biak ko maju long pros kata Pathaw khuble shibun ya kani ga por ka jongphi ba pi palaj nam tangi la yo pan ekran atrai kan long jing mutoi ka ba bon yu pa ba nangam ta bangin wanra ya ka song suk song sngan thang ni ha po Mawlai par ka bde ru constituency ka jongphi namanta ka district council pa ba khuble shibun ya ka por ka ba phi phila palaj ru kumjo pan pet ekani ka program ka jongi nakamanta shekal Lashai ka ba wanra shapi lingba ushilong mel ukurwa ka atiar hangni ha Mawlai khuble shibun